Kejong i saladi. Bak ia gani kebentar ke besar jong kemet kejong i. Lej ban mesin nyukur. Kebasau kedorbar senong mau pat pelun. Bat haji jim tray ke ju ladon sibun kiba ulan lej ke ban tray. Te hakal jing de bat kayen ka sem kapur ka jai. Ulalong uba don sibun ke jing kit bat uba kwa bat trang barbor. Ya kaban teksong yang i kum ka kur Basaiawmoit hi barok kawe. Kalong ka jingdo ka baklau yang i ka dorbar senong mobar yang i kinong song senong. Ibalan ho jong ka senong ka ba i jong. Ila do no ya kini kinong yaram. Ibalong ki klau perkhat jong ka sandur ya ka bit ka biang jong kinong song senong. Bukan kena keluar yang khidmat jogi balo ki para pengikut ki kut ki kha ki bahaya masam ki kha ki man balo ki betul lang ni keluar bat ki baik betul dulu ki keluar lang ya ke bani wan lang bat ni ya ke bani single dah nak ke benda ke jindu no jogi kum ki yen nak kum kau kha jogi yen bat nyama ban kelam nak ma ya ka cinya yang ci ke jong syukri jong bulan ladu bala don hang ini ke senong mopat ke balang mopat bala long way syukri komu pastor bala penpau ya ke buram jong nak bentai ki kam ki jam ha ke balang kat badang terai ha ke balang ham mopat. Compared to your wisdom, Rejalai juga nak saya pakkat pensmutu jika jing jeli tu jing start to be pastor. Ayang hang ni tu jing slu pastor. I love you so much and cannot forget what you have done to our Japan Rio. Pastor, I miss you more than my father, more than my mother. Love you so much. I will always continue to enter this room as whenever I come to the site. Come, Bulan orang ba ubah keluar je ke benok senyap. Haka imlang kesalang jong ke senong kata. Ulang orang ba ubah mi sakmat. Ya ka ban ai jimut ya ka roi ka par ya ka jimbet jimbiang jong kinong song song ki ba i ki jong ban ha ka jingdang jong i pastor Basaiawmoit kelalong ka jing ka pu ka ba klau nang ta ka senong ka ba i ai de tang ba u ba nu klur ka Bethlehem. Because